Uba Titos Khan, ubalong rukum UCEM jongka KHADC, ulayo ban pelat patba ya kakot bekerteng My Journey, ya kabalat ho da uba rowel lingdo bam kwai dua rublay, syapang kajing bat kajing ya linti jong u, menba udang long unong mikmat patba, bat hakapor ba udang Ya ketiga program la pelong haying sa jong u kabedon ha apa lum pengat. Hakatika sngi la yo banyadon lang u RL Nonglan, President Jonga Kasi Author Society, ubala yo ban kren ru syapang kajingya day bat itho jong u ya uba rowel menba udang bat kajingya terikam jongki, kum kinong mikmat pat ba hakis nem balalet, kam tam ha District Council bat hakiway bat kibenta jonga than Southwest Kasi Hills, bat hakajala hi barok away. Layo ru bani don lang ilok jong iba rowel ki khon ki bahing asem bat ki parlok bayajan bat iba rowel balayo ru kajing ruai na ki ksiu jong u. Uba titos haba kren hakte kajing lang ulapen kan mauru ba uba rowel ulong ubriu bejinsul mensim bat ubriu bekloy ban ailat ya kiwei. Ula kren ya kate kapang namar ula juyo alat ban ya lang bat uba rowel minba udang yo ban ya long nong mikmat lang hakis nem baladet. Kumbala batay bat ngasnuthuru nakadiyang kecongan kumbala keren i doktor mentan baitho sipang kajing im la jong lani kata ka lentia kejong i kajing im kejong i nadu baidang red hadu kisngi ki bakhadu jong kajing im kejong i bat ngakermen bana kaliang kejungi kibedon lang hangli kapur bat kumju ru kibamedon kin sayo ya kala ban kham puli ban kham tip nya sipang kejing im kejong ni urang ba sya nga ban ong da kumni wala da kamdon kani kot ru ngasngo ba kajing imi kajong i kalade ka kuat ya ka bai la tho lengba ki kam lengba ki jik tre ki jong i lengba kajing imi kajong i na so kala dei lepa ka ka biography lani kajing im kajong i ka bangi ki badan ba ki ba itu i ki ba tip pang jong i ngila de puli ki kajing im kajong i dan renga ai ba ka kuat kabama i daladi tho ngin khampit khambnya shu ya kajing im kajing i bakan longru ka sakhi ba kajing hi kai ya ki longdin kimban ya ki bandangwan ki khun ki sil ki khun samla ki jungi jong ka jat pali ki jungi ba kham tam ya ka thain ki jungi hi bro ko we bat om tang bangin puli kajing im kajong i ini kabu hoy ngala keren haka obesiri kebangi julong haka por balong dorbar apo ke dorbar kajong i po district council ngomba nga wat lang along utau u badang kena badang sien haka politics rengang ayo ekalat kabu ya kepada don rekat balani banyak itu itau haladi doktor mentan ngapan kermau akapor bihilong komunumeter MDC ngarang amlak kam dapat kermau ya tu kapor abang mangabat iba song tu por ngilia don ketiba hakaban penkelem ya tu isi berwan rai i kum CM tu por Baka ka daw ka bangiwan ra kum CM ha to po. Daw kalong baka don ka ka issue ha to po. Kabede bat kani ka trading license. Bangili ha ka to po ka don ka jingki hamtam ha po yodo. Ka ri bro ko we. Namang isuto balik si ka isi ka badon ha to po. Ka pli ka lat ka lenti mo kamla ban khanglat. Kajing jelai jong ki trading license tato daw da kajing angnut kajing i kum ki samla ka topot da kajing syania kajing i ya i be ni alam mi ka district council ka topot
nilai khut tom penuan rai